khlad haduh phra ngut ki nong Israel ha ka jinghiar thma jong ka Iran mynnin miet ïa ka ri Israel. Te to mynta ngin sngap kham bniah ïa kane ka khubor. Ka jinghiar thma jong ka Iran ha ka Israel mynnin miet ka la pynïap ym duna ïa ka phra ngut ki briew, kynthup ïa ki khynnah, bad ka la pynmih ïa ka jingtieng kaba jur namar ba ki siren bad ka jingsawa jong ki liengsuiñ ki la pynbor ïa ki million ngut ki nong Israel ban rieh tngen, ong ka khubor jong ka AFP. Ha ka bynta pdeng jong ka ri Israel, ka jingsiat roket ka la shim ka jingim jong ym duna ïa ka saw ngut ki briew. Na pdeng jong ki, uwei u khynnah shynrang ba dang 10 snem ka rta, bad ka la pynmynsaw kumba 100 ngut kiwei pat, ong u nongai ktien na ka Magen David Adom. Kata ki bynta pdeng jong ka ri Israel. Mynne mynstep pat na ka liang ka ri Iran ka la siat ki namding kiba thymmai ha ka ri Israel, ha kaba baroh artylli ki ri ki dang ïashim bynta ka jinghiar thma kaba jur bha ha ka sngi kaba lai lynter. Ka television jong ka sorkar Iran ka la pynbna ïa kane ka jingjia ha ka por kumba 30 minit mynne mynstep, da kaba ong ba ka jingïakhih thymmai jong ka Operation Honest Promise 3 kaba la sdang 9 minit mynshuwa, katba ka dang pynbna ïa ki dur kaba la pyni beit na Israel, ki jingshah thombor ki pyni ka jingkiew jong ka jingïaleh pyrshah kiba la sdang da ka jinghiar thma kaba phylla jong ka ri Israel. Ki shipai ba pawnam jong ka ri Iran ki la pynthikna ïa kine ki jingshah thombor da kaba pynpaw ba ki la shah thombor ki jaka ba la pyndonkam da ki liengsuiñ ïapom jong ka Israel na ka bynta pyndap umphniang bad ka jingtei ba pynmih bording. Ka kyrwoh ka la ong, ki jaka buh umphniang na ka bynta ki liengsuiñ ïapom bad ki jaka pynbiang bording jong ka sorkar Israel la thombor da ki drone bad ki missile kiba bun. Ka khubor napoh ka ri Iran ka la pynpaw shuh shuh ba lada ka ri Israel ka nang ïa bteng ban thombor ka ri Iran, na ka liang ka ri Iran kan pynjur ïa ka jinghiar thma, ka jingther missile ïa ka ri Israel. Ha kawei pat ka khubor la ong ba katba ka jingkynad ka dang jur, ka Iran ka la pynsangeh noh ïa ka jingïakren nuclear ba la buh por pynlong hapoh ka ri Oman, ha kaba ka US ka la kyrmen ba katei ka jingïakren kan ïarap ban pynduna ïa ka jingeh kaba la lah ban wanrah ïa ka jingpynhiar ïa ka jingpynthei bom jong ka ri Israel. Myntri kam bar ri jong ka Iran u Abbas Araghchi u la pynbna ba ka jingïakren kim lah ban ïaid shakhmat hapoh ki jinglong jingman kiba mynta, da kaba batai ïa ka jinghiar thma liengsuiñ jong ka Israel kum kiba shyrkhei. Ha kajuh ka por u Myntri Rangbah Duh jong ka ri Israel u Benjamin Netanyahu u la pynrem ka jingthombor jong ka Iran, da kaba maham ba kaei kaei kaba ka Iran ka la ïohi haduh mynta ka dei tang shi bynta na kaei kaba ka lah ban bud. Bad u la ai dak ruh ba ka jingpynshitom jong ka Israel ïa ka ri Iran kan kham jur shuh shuh ha ki sngi ban wan. Bad na ka liang ki shipai jong ka ri Israel mynne mynstep ki la pynbna ba ki la hiar thma ki jaka treikam jong ka tnat ïada ri jong ka ri Iran hapoh ka nongbah Tehran. Ka la kam ruh ba ka la ther ïa katto katne ki jaka ha kylleng ka nongbah kiba la batai ba kiba ïadei bad ka projek tiar nuclear jong ka sorkar Iran. Te katba ka thma pdeng ka ri Iran bad ka ri Israel kam pat kut, nang ïa ap iwei pat ki khubor. Subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohi yn upload iwei pat ki video. Lada phi dang dei kiba thymmai, sngewbha subscribe noh ba phi lah ban ïohi yn la pynmih iwei pat ki khubor. Na bynta jong phi kiba la dep ban kyrshan ne subscribe ïa kane ka channel, khublei shibun eh na bynta jong phi, nang ïa kyrshan ba ngan lah ban ïa pynmih shuh ïa ki khubor. Khublei shibun.